Kajingyo kajalai la kajong kajingruai la kari la ni ka state anthem kelawan rashi buon kijing tho bat kijing bam hon nei babon ki kanhon namar ka jingbam sha kan thop ka tin jantia ha ka te kajingruai ha ka shitarik ramphang arjar arpusaw sakawai ka kanhon ka bana ribhoi kata ka sinjuk ki rangba snong ribhoi district kelawan banbu da ka dor kha sakmat usumbon mti rangba ka jala uba perston tensong bandawa na ka sarkar ban kan thop se ka tin bhoi ha ka state anthem nalor ki wei ki mat jingdawa Habakran silat thai kubor uba bun buhai makado chairman kaseng uloong ba kumba kiwe kidawa ka ribhoi ka don la ka jong kariti ka dustur bat kasur bat ladai ban kan thup lam yaka hakani ka chingwai kabang yakran bat ka khadu kolong ba kumba kiwe kidawa ngiru mismo ka midon la ka jong ka hok mandawa namar ka ribhoi ka don la ka jong ka culture ka don la ka jong ka tien ka thali ka don ru la ka jong ka anthem tengi kwa ba ka ribhoi district ka jong ngiru ban pendrong lang ya kini ka Meghalaya anthem we na ki tin na po ka Ribhoi district ka jong kini likely ki mat mangon ka deputy establishment seba halo kini ka jingdawa jong pin pendrong na kini ka tin Ribhoi mo po ka Meghalaya anthem na kaliang deputy angum no iong ba indang bisar phai ka ni ipat ai ka no kara indang bisar na ya ter ya tai ba ban ni kran mo usam ru tingin api kita kapwa ba ni kwa ru ba ka Ribhoi jong tin kli kanrung da dai tang silain arlain ru ngila hon kiwei ki dawa ngiru ngismo ka hok mangidon man ya kalong ngi jumbom long ya ketangip te mar bali ngi dawa long mangidon la ka jong ka kolcho ngidon la ka jong ka riti ki dustor ba ka anthem ru ngidon ki ka Ribhoi anthem ngidon pula long popular ba wa ka blaslam ba tingi smo bala da kiwei ru ki dawa te kum ka jing dawa te ngi ngismo hok ba ya long ya ketangi i ka jing start ba bor markani ka dai tang ka jing include ya ki kitian kanang bangit pan pa ulo ka jong ka culture ya ki kitian ki bangidon te kan kta ayu ka jing ipat smo ka jet model mar paro ngi dai kasi ni kara ringi suku taman pendrong ya ka kitian ka bangidon ka kitian trai jong ni kin lala ka jong ni tribes la da dai tang skin ro ngi lahon ka nagaliang jong ni kwa ba ka western bypass ka ba manakani ka sakot namar ka jingram than jong ka pai jaka ban siu te ban ta ka singi ngila yasai ngila ikrencai ba ini ki trasnong stai ngila yahun ban lek ka to dor ka barem ara jara alpau nang ba ni kwa ba ta ka surok kan yat ban sakmat te nagaliang deputy CM pilu di charge ga menjori kata ba di proceed no ni ka kam sakmat te nagaliang ni ngi pun pau jik songu ya pilu di minister bai la sikya ni ka kam namar ba jingdon kam ba hakmat ba kerki kolong nagno pan sedang no yo tu surok western bypass jami kamar kalong ba ang jingi dai ban bypass no yang ni surok na yo mulong na mar mapi pag ni yo mulong pag ni jaka kola long yo sisin sito yo tip ka jing khamnya ang tu kola palat te udon existing tu ban bypass te yo mulong tengi kerpat i ba in bypass no yang te yo mulong ban ya nama kan long ka jaka ka bakuloy pa ka surok bakuloy mo tu surok badang kam